hakan jingjia ka basusi hadu kata-kata baka wei ka kantai kala syale bijot haka por misngi mensyai haka wei ka jaka piknik ka bapau nam hajan ka hasara kanal hapo ka distrik Kashgan jong ka jala Uttar Pradesh katai ka kantai haka ta ka por kala lecha ka wa nadrai rengkap ulok jong ka ki badang sudah piatho layathu ba haka ni ka por kisipau ngut kisenrang lakeno pakila thambor reki katkum kacing ong ki pulit kila le bejot ya kani ka kantai bat kila syo ya ulok jongka suwa ban le bejot ya ka kila syo ya ulok jongka hadu bada jamjai bat kila tan ya ka syakawe ka kamra kabadon hajan hakaba kini kisipau ngut we pa we kila le bejot ya ka katai kacing cia kala pau pertai tang hadin ba kacing ko cia jong katai ka kantai kala nang sniu bat kala pentip sakibah yung hasam hadin kata kalapun yang unembar sispa kendai popra ban pentip saki pulit jong kakot wali da kani kacing kloi jong kaki pulit kilas dang kacing toket da kacing kersan jong usi oji bat ki kan hun pengor ka SP jong kani kajaka ka an kita serma kala petikena bahadu mental akem sanut kino sakeno bat ki dangwat batalasi sai katu kaningut ki wepat kala ong ngila sim yaki katu katne ki subadon kti ban toket bat kacing kanra kadang yak sakmat ban kiam yaki wepat ha kacing toket ka banikong layathu baki neki runar kil aring video ro jakatai kacing thambor yaka bat ya ulok jongka katkum ki kubor na kathain layathu bakatai ka kantai kala syapengam hakapor bakadang ya hajan jongkatai ka wa nang ta lara jubor yaka syapok klau banle bijot yaka ya pulit ki lalit ngo yakatai ka jaka bajia kacing dia pat ki lalum yaki sakhi ki bakongsan kane ka pulit ka balaya rap ya kane ka basale ben ta ka tinga rap ling ba ki kaman kala kenturu ya ki pajba makin wan chakmat ta kino ki jing tep ki bala banyarap ya ka jing toket kane ka jing cia ka ba pen kendet ya ki nong snang kala pen mi ru ka jing pitar pat kala pen mi ru ka jing sukhia ka bathamai halor ka jing sngan jong ki kentai haki jaka pata hapo ka jala Uttar Pradesh khamtam hadin ka jing sale bejot jong ki kentai badang sian hapo kanong ba Varanasi tak kini ki khobor balengkot khoble sibun ngin sekedupa thaki wepat ki video ki bakum kini